Ngi ainu me ublay balay alam yang di kampor jong jing syakri ke jong ni temba jong step menta aba nilai yo ye wan mane bat terburung ublay temba jong di kampor menta kum kapalang hiborok way lemba ka jing samla balan nginyam tengi jing syakri ke jong ni lemba jong di kampor menta panginya soklang ban ruai ban chispa merusam. Dia berada di ruang tempat berada di berbagai siapa. Kita diberilah aban Shem, nabi kitab Isaiah, elenon kebahagiaan, hak kebenaran tu ikhtiar di bawah bumi. Atrai me milong ulay songa, ngan kintiyo yami ngan yaro ya kekerteng songi, namar milale ya ki bapela. Tu ublain kerkui ke bapuli bat syashkor ke ketian ke jongu, ini demlang kemat jongu hijing tuai. Ublay but kupaj ngi babning trying wan gumne ken pa ken ke step ke baitenat mingala ke bandon ke yeng ke bekentang ke jome ken ran ya ke bangin yo ke ban shakri lang ye meri ki surjing roi ken pa namar kata ken pa isne ru ya ke ban ma bishbun ki palat ki bami me sham ke bangim ngipen skosi ke man ke jome andre hikai ngi ken pa ngin lang ya ke ban pan bat ngin le ru ya ke man ke jome ke jing em ke jangi ke baman lagas ngi na ba kerteng ke jong utrai ba nong pen em jing Jesus Christ sebelum ujo menin menta ba shu ki bam jukut rungi pan amen. Kublai shibun naga benta imis wan rime ya ka marbanyang ibala penkan mau nak tin jublai bat kun juru lengba ke jingruai ke jong i kenya poino syakwe pat ke benta tagalong bangin yo ya ka ban lum ya ke jing aingu bat ngin yo ya ka special number ne mastar bakir dame nong sit uri bat udaya ke jing jonga kalong ke kerteng jong ka jingruai. Uji sunong pen impa pelajonga ulong unong sius pa jonga uri yaka mensimha krem kimau siang hang ta ngayo lat na ching slia uri bat uda ya ka ching im jonga nari siap terkong yada ching it ba jong kaya krupianga hala ksangti ubat yanga hala ksangti ubat yanga nagapata kini kijing ai kerpat yang mastar WD lengrai we na ki dakot jong ka komiti balang nanti na balang put mori ban penkentang iki Ublay baru kupa jong yu baha beneng
ngiai ngu me ko trai ba I na kamenta kan ikasngi ka ba koridor ka ba khut ka ba kentang ka ba mela panyo hangi ko trai ba bha melong blei ba dap na ka jing I ba ka jing isnei ba kumni me lumlang yangi ko trai ki khon jong ka balang nang ni na ka balang maurang lang ringkat lembat ngi ki khon samla jong ka balang na ka balang phut muri isnei ko kenrat ba I ka ba men ker khu Yekini ki jing ai ki bangi ngiwan ra akhmat jong me ki belong shibenta ni ki jing kerku ki ba bon sertap ki ba mel kerku ki jing im jong ni ko pa ba I trai tu pediang yeki ngim don shibon ban ai rai ka e ka bangi la ngi ai she me ko kenrat tu she me ki bat pen kentang yeki ka kam ga jong me ba shano ba ka balang ga jeseng samla kan pendon kam yeki ko kenrat kan long bet ban pendon kraw bat ban pendon burom ka kerteng ka ba khut ka jong me Ngiduai ko pa bait ba men hikai ru yangi iwai pi wai. Bangin nang ban ai ya la ka jong ka jing im ka jongi. Ya ka dok nut ka jongi ya ki sap at ki jing la jongi baro. Man pendon burom ya ka kerteng ka bakhut ka jong me. Trai tu sngowi ka jing duai jongi sngowi ka jing khot kerpat jongi. Ikin ngi duai ngi pan bat ngi diang ru da ka jing ngai. Ha ka kerteng utrai ba unong pen im jongi uji Yesus Kristus. Amen. Poi saka wei pat ka benta ka takalong. Bangin poi saka festival saka singing festival hagaba ngi don hadu nriu teli ki jingruai ki ba ki khon samla ngi art ki balang ki yo ban pen kre yo ban yo ban ruai leng ba jong ne singi komenta kamen sim ka kamen bangin dan lang kumnie ki art ki balang bangin yo ban chakri ya kerteng bat yang tam ka jong trai jong Yesus Kristus Bibaro junom du ki angel neng bat kiril ko to buram ya ki angel neng bat kiril ko Samut ha jing snow pa ba jing brai thala jongka niklet ba chi su un wan ban shao ya pi yang ngila pen kre mo ya jing wan ar sin utrai ni jing em ngi bang bat per thei ban le ka andas ngi kan boy klem boy per khat ngin ba be la da jing em ngem bat ben kre ka ba kut kum no ngin le ban perkat jing em ni ngau kumbang ngi ben ngi biang ra ding khong jing sneo ba don ha jing em pat ngim nang klem perkat pas ngi ba kot kan wan lenga ngi shaken oi la da nang ning em ken dit ben riu shanu ngin poi jing kut la jong ka jing em lakman ngam la ban khali ki jing kuslai jong ka min sim lut hakmat ka jong mi man ki kelep man ka por trai tang mami me bats kan me ai bat yang me penken de pen real ki
jing em jong ngatrai ka day tang hami ka kulat ka jonga day jing stang ka jong me ya kaningan altati atang banyok ta karmyang jong ka jan ko jong me Dia semua begini sengau pat saya kini kelai teligi ki item ini so langnya ke jingruai KHB lai spa ndriu pusat. Nhìn chóp đã ca trình nhện, nhìn chóp đã ca trình nhện. Ô đã chính chóp đông bù rộm, nhìn chóp đã ca bờ thầy. Ô nhìn chóp đã ca trình nhện, nhìn chóp đã ca trình nhện. Ô đã chính chóp đông bù rộm, nhìn chóp đã ca bờ thầy. Ô nhìn chóp đã ca trình nhện, nhìn chóp đã ca trình nhện. Ô đã chính chóp đông bù rộm, nhìn chóp đã ca bờ thầy. Kun Kristan utrai ong iyeng ban yai ban na keleng jing prau jing mayan utrai dor ban yaman nai angan king ho ki dam mat mani you nong tau ba prau ayeng beng pernai utrai real kut ka beng ban angel kiwi wai o hang taki darisa ya umesaya don tangka jing so jing man bakan long hallelujah you try I try can mau yang kat bajing yang kadang sa bat mi na trang malom on na jing yang kalawai riu khut kap deng ban angel kiwi wai o hang taki darisa ya umesaya don tangka jing song jing kmen bakan long hallelujah you cry Tin jong u blei yang i ka hi kai ban em ka jing em ka ba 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 janai om ki ba kan sia ni kren lo ni ya ki we man kya na jing snow ba per thei Ya ka jing em tu ngin nang yai pen them mai ba ngin long ki ba ap mi you try na
kipop barosha utungin pai bangin yo trong bát u chiều nom klem wai tungin long ki kristan ki bakan atkan yala ka jing im tungin yai suman abakren ya ki wei tulit ni day ban sun shan bangin om pen mong ya ki wei ni pen bita tu đoàn mù kỳ về kỳ play cùng u thái trong mi là chính em ôm sâm bên lúa pan ai đi om la ban shem em om la ken u ban ya lu tròn ta chính Boleh shibun ni kajing pendap ke jong pi ya ke program ngadi ka step bat ubleun gunang yai kerku ya pi bat unang yai penon kami ka sap ka la benta ka buram ka jong u ani ka por la kerpat nginya yeng lang bero nginya ruai kini ki artli ki jing ruai tak ka dekhot ka baningkong ka jong kini ki artli ki jing ruai ha u mau siang Pantai mensim jong awat kanong rem krab bayai ne ban pensyong yaladi Jing yam ngam shepting mau siang skam utrai haba ki eryong bonja la men sim swai men sim jonga wat le chanya hakita la jong Mendo Gendo uban ring kat
Petshashua, Petshashua, Shen Panyo Shaladi, Petshashua, Petshashua, Shen Panyo Shaladi. Ublay na banta ka buram ka diyang Amen. Sababan siya. Ngelayo ya kaban pendep ya baru ki program leng baju keneka step pementa. Ngin mi nang ne ringkat berkecing kerku keboblay ula yalam yangi. Ngin ya penwaino ya dikecing syakri blay kejongi leng baju ne kepor mentang ngesengoban akrep hi baro. Nadu kena simenta ki program berkumjuri yang hilang baro. Ngin mi nang ne ringkat berkecing kerku kajong ublay. Ngin ya ruai penwai yang nomor ni ruai kaban reuspa arpulai. Tu yang samla utra yang iu kot sko pa yang no menta tu nget kak tin jong u tu ki pen bra ka ku borjing pen emba pa ya la de ai lut ban ne namar u Jesu. Turai rupa kejeng ayah kepada biang uturai pun apa ni menjenguk Yesus Kristus. Kejeng ye cuma pelau belai rupa rupa menjenguk. Jengkat lem kejeng Yesus lo kejeng bersait bor mensem aku. Tu kini kejeng kerku. Kini lor kat lembat ngi iwei pi iwei. Kini lor karu lembat ngi buat gitu baru kipara pengai pi jongi. Kipada nang ni berkelang setak juga pertai. Nadu mentah. But hadu bom jukut. Amen.